thao ya roya upi ki angel play birthday Dora ya roya upi ka sleep night ya roya udu ya baba birthday Dora crow hakabor crow kabura crow jing isne stim jong kabne crow hakatma crow jing pella crow haseya stim halor baro ya roya upi ki jing tao hakne ya roya upi ki angel birthday Dora ya roya upi ka sleep night ya roya udu ya baba birthday Dora crow hakabor crow kabura crow jing isne slim jong kabne crow hakatma crow jing pella crow haseya slim halor baro I keep ding bat kendo du liao bat rinko khmied ding baro ba me thao kin ya ro ya me hallelujah I ki lom bat ki ten kim rat bat ki sim jing thao baro ba ring men sin kin ya ro ya me kin ya ro ya me na do dang still how to speak and say kin ya ro ya me try ni long uba day ban yo jing ya ro bor bat ka bu rong kin long dang shang me ni long uba kor ba hok bat ba crowd shadow kiba juka kin ya ro ya me I keep ling bat kendo du real bat rinko kin net ling ba ro ba me thao kin ya ro ya me I ki lom bat ki ten kim rat bat ki sim jing thao ba ro ba ring men sin kin ya ro ya me na do dang still how to speak and say kin ya ro ya me try ni long uba day ban yo jing ya ro bor bat ka bu rong kin long dang shang me mi long uba khoi ba hok bat ba crowd shadow kiba juka kin long dang shang me mi long uba day ban yo jing ya ro bor bat ka bu rong kin long dang shang me mi long uba khoi ba hok bat ba crowd shadow
shadow keep on to call, shadow keep on to call. Can yarrow yummy, shadow keep on to call, oh shadow keep on to call. Can yarrow yummy. Hallelujah, hallelujah. Twang yarrow yummy can uplay twang. Go can uplay twang of a pen ring of a pen yarman sim can uplay twang. Can yarrow yummy can uplay twang. I book a ching yarrow can ching money can uplay twang. Can kill such a benang can uplay twang. All that how you can uplay. Ban yarrow ban pen done buramika kurtenga chome Jisu. Twang yarrow yummy twang. Only I go bang shaka yummy oblay twang. Ujo menen mentasha do keep bam chukot can uplay twang. Hallelujah. Jisu, hallelujah. Oh. Hong chilap long ya me try, bakti ki prayer, me long play you non ta, ki chat ben re. Nadu mening kong chua bansi, nong rim yapper thay, mila don, ban mila long play. Hong shim lap long ya me try, dakti ki braille, me long play. Chat been real, nado mending kong shwa bansi, nong rim yapper thay, mila don, and mila long play, mila long play, nado shwa port can stand, since you're yapper thay, mila long. Shong ha ka ke, mirang long ujo, blay ba bam juko, tang ma meu blay ba don bor, halor baro, tang ma meu blay u ba day, ba ngin yaro, tang ma me ba day hop. Ching mani chongi, me long u blay, tang yaming in shakri. Me long u blay, nadu shwa por kan star, since you're your birthday. Me long u blay, but me da, me da chong ha. Jo, labor bomb you come, Mila long u blay, not a swap or can stand. It's just your birthday, Mila long u blay, but minta, Mila shong ha ga ke, Mila long u jo. You come, bump you clap, bum la baki, crowd hug a board, long mommy try, bump you clap, bum la baki, crowd hug a board, long mommy try, bump you clap. Jukalan, bum love and key, crow hakabor, long mommy drive on jukalan, bum love and key, crow hakabor, long mommy drive.
throne. You are God alone, unchangeable. You're unchangeable. You're unshakable. You're unstoppable. That's what you are. You're unchangeable. You're unchangeable. You're unshakable. Unstoppable. That's what you are. Bom chukala. Bom chukala. Bom love and key. Crow hakabor. Long name try. Bom chukala. Bom chukala. Bom love and key. Crow hakabor. Long name try. Mila long U Blei. Now the shrub or constant. Centuria birthday. Mila long U Blei. But winter. Mila shong haka ken. Oh mila long U jo. Labor bound you could. You were God alone. You were God alone. From before time began. You were on your throne. Yes, you are, Lord. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Balinda, mirang siyang hagaken. Yes, God, mirang long mujo. Labor bombs, you could balinda, mirang siyang hagaken. Oh, mirang long mujo. Labor bombs, you could balinda, mirang siyang hagaken. Mirang long mujo. Labor bombs, you could. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Hallelujah. Try just to I know I make an uplay try. Ni mane I make an uplay try. Try ni I know bangi danya ka kabu ban mane kum uni U Blei try. Shwaban sedang ka pilthei try me la de dun can uplay try. But try ba mi ong to long ka jing shai can uplay try kum ta ka jing shai ka long can uplay try. She can tiin na me can uplay try la thau dur ya ka pilthei can uplay. But try can ba mi persat jing em shingi can try. Ni em can uplay try. Ni ai ngo ya me try me long U Blei u chu menen menta shadu ki bam chu kot can uplay try. Wala ka pilthei ka kala can uplay try. Henry me long ba me U Blei u chu menen menta shadu ki bam chu kot can uplay. U basdan but u bakot can uplay. U alpha but omega can uplay try. Ni ai ngo ya me can uplay try. Jisu long ka buram shame can uplay try. Na me but shame long ke ke baro try. Ni ai ngo ya me Jisu. Hagabaning kong iang ni ai ngo you try. U Jisu siem ki siem but u try bla pendem yengi bla siu spa yengi bangila ban yeng ban krani ki ktien ke ba khot jong ban nga priang sobai fi baro ki bin siem ki ba kodor ki banget ki bla siu spa ki jong try shakanika online service ni ai ngo you try ba lingba kenika media ngila ban shakri ba hapring ke ba kum kenika por ka ba le sieng impat shimla poi perkhat bangin do ke je senglang ringi ai ngo you try lingba kiniki kor ki ba mentang yo ban pendep ke jing shakri ken ban ngam la kham da pen pau ke jing sngongo ye ki Nongialam ki shakri ki jong try na do pastor ki pastors ki bla ai le ka jong ke jing em ban shakri ban yalam nanti ban beten yang iken bangin poi bangila ban pendep ke jing shakri
bani ke por ke menta sai si sien pat ngakwa ban khot ye fi om tang bangi pet om tang bangi pet haki mobile ki jongi la ne la dangi pet limba ki computer hari tungin don lang hagari ke por ke menta ai be ke men siam jongi kan ya sno bagadi ke por ke menta ban apai ai nu try ngangit scam la ker khu ye fi shibon limba gini ke jing shakri ke ba kodor ki brio ke jung try kila besaya film bakak tien ke bakot jung la baon besaya tau brio uba syapo jung fiken bula bansan nama kektien ju blei ke ong ba om tang do kpu bu brio nem heri di kektien baro ken ki ba mi na ke sentur ke jung try bar kata kan de ke sngi ke ba menta ken pet shekan di ngap bat don ringkat ken bagadi ke por tingini ban dwai ni ke por shabingin ya chaprang ban ya ngap ban ya syak skol ya kai ke bu try don ban kren bat ni ni ke khalam bat ke menta tingini ban dwai ku try ngai ngo ye me ablay jonga ba melong U Jisu menen menta shri ki bam jukon ngai ngo ye me ku try ba ko ablay jonga try bat klama me shi shangim la ban le e men siama ko jublay ngai tino ai ke por ke ti jome me sharai no engi wei pe wei try hot ablay jonga ki ba pet ku try la kalong ki kamera thia la kalong ki kamera neng hakanu ka jaga ka ki don try ka jing don jome ka don ring kat bat ki ablay jonga ka presence ka jome ka jing don ring kat jome ka long shi ki yeng ki sem ku try ba ko ablay jonga try ba ko na mamong ku try ba ko habran an like ki be sengi kerteng jonga hang tanga da preng jongi try ngi seng ku try ha ka kerteng jong me ablay jonga ngi seng ku try bi gi men sem ki ba kodo ki ba ap khmi lenti bi gi men sem ki ba kodo ablay jonga ki bi sno lang ka por ka ba menta ku try ban ye seng ka kerteng ki ba don bo jong me ba try ba kodo pa no ik ktien try ablay ku ba mem shimla e no engi try heri mala bu ik ktien ka ban kershan boringi ablay ke ban ai boringi bangila ban em hado ke jingwan ke jong me try Jisu ni ai tino in ke por ke sang ti badon bo jong me hareng Jisu amen but amen tingin pai ban nga shik tien ke ju try hari ke khlemat ke ban tangin pai ban nga shika gospel ke jong Yohanes ke lenong ke ba ar ke dekat ke ban ningkong ter Ngin ya penyangit scam hada ba hadian bengi ong ke gospel jung Yohanes kelenong ke baar ngatip scam ba dan branch of ki batip shibun chpang ke ke baja ha ke dikal lenong ngai kerteng ke dikal khubor ke bengi kren ke dikal sngi ki khmat ki ba khmied U Jisu shaki jingjia ki khmat ki ba khmied U Jisu shaki jingjia Tengin puli bat nga ke tin chutra ngin ya chaprang ngin ke por ngin puli bat nga ha ka balai ke sngi tikala don ke jing khawai shong kurim ha kana kalila ya bar ke kmi U Jisu kala don hangta la khot ru U Jisu bar ke sinran jung ude shakata ke jing khawai shong kurim ti habala lut kawan ti habala lut kawan la lut kawan Hapdeng juga jing kawai shong kurem ka bakmen. Kawan kedika baki jiu ke pendan kam. Ha ke jing le kemen jungki. La kalong ki ha ke jing kawai ke per pi ke baki don. Kedika baki jiu pendan kam. Ong ke ktien ke jiu try. Hapdeng ke bakum kata ke polisi ke baki brio. Pilaban mudur pilaban perkat mudur kedika por ke ba ki brio le si kidang wan kitu ki invitees kitu ki bla syakhat ki bla syap diang soba kedika jing kawai kilawan baradian nang ta ni tin juble ke thu ken haba ka tin juble ke ong habala lut kawan ka ba mut ba haba kum kata ke por mdan syu ka ba kila ban le mdan syu kanunu ka lat jing arab habala lut kawan aku ban ong yang iken la ban ong ba Hakajaka bakan kemen, batip liya siyo kalaban kutno, kalaban poino siya kabakut kani kajing kawai, nambala lut kawan. Kiban ningkong kiban syakta, nga perkat abang penkre kani ka ktien ka jutrai, kini ki brio kini ki bayeng basem, berki badan bentaban penyat ya kata. Hanya skam ka Mary, ka kemi U Jisu ruken ka don lang hangta, banya penyat. Bakak tin jutrai ke ong ba, lalut no kawan. Lalut no kawan.
Hapreng ke bakum kata kapor mudur perkat mafila dengan dan ke bakum kata kapor dengan dan benta ke ban peniat. Kabumut ngin kulmar ke jingbat. Ngin sngew kuslai. Ngin perkat. Ngin bu jingkeli kumnu ngin le. Bat ke ban mi nang ta ke jing du jingkermen. Mo kumnu syuk kan long ke jing kawai. Kata ke ban ja ke bakum kata kapor ken. Kata ke banja haga bakom kata kapor ngagit scam nganum penjrong ngagit sampai sngew tu ya kai ke banja ka bakom kata kapor apreng juga jing khawai ke bakamen aku abangin ya pai na ka diga ktien ju try ngin ya pai kendiat kat tu kan ni siapa ke jing ya lenti jingi ki bangila ban ya kum ki brio ki ban wan ra hangi ken ye ke jing do jing kermen ye ke jing sngew kot lat ye kijing perkat be kijing kuslai ki babuan ngalaban ong lesi dan benjengi ki ban kuslai ha kijing ya lenti ki yeng ki sam namar kata ke diga shisha ke bangim lalat dan ki dan kijing mat ha ki yeng ki sam ki ba ka kurem kan kuslai ya lau jong kurem ha ka nugu nugu benta ha ka nugu nugu liang lani kalaban long u kurem ya la ka jong ko kurem lani ki kimi ki pa ialah kikon. Ilaban ong kijing tang mensiam. Kijing syale bom day. Kijing sngew si ki bangi yat hakanu kudu bentak ke bangi mat. Ilaban ong ruah kadi kepole sedan dari zofi ki samla. Ngamla klem dak ta ki samla. Namar banga iet ban syakri preng jong fi ki samla. Sedan dan zofi ki samla ki ba yat ki jingat lenti. Ki ba pisngew baam dan jubam. Kijingat lenti sajer hima pi kanu nu kijingi syam. Ha kijingi syam ke kijingi kendu jongfi. Ha kanu ke benta. Ka ba fis ngau thu ken. Ba fingi du jingken men. La ban long ken. Ha kanu do sajer ha kijat lenti ki bubuan. Aku aban ong ru kamtam ye ki ba pang ki ba shitam. Kamtam ye ki ba pang ki ba shitam. Ki ba ngangal ada ban yat lingba. Ngan sa ai, ngan siya tu ifi ke jia lenti jong ha ke jingpang. Ngan sngew tu abangi pang ni shitam. Kabamut ngidu jingkermen. Kan keta lut ia ke jingmut berkat kan keta lut na dong syadong. Kan keta iki bayang basem baraki liang baro. Ngaku abanong ruah ke bakum ke di kepor. Ke bangi yat lingba. Ke ba gampat juja. Ke banginum yo mugi giji senglang nadi gijing shtom ke bakum ke ni ke bagin man aku aban ong hagi giji si ke bamenta lesi ha bakum ke di ke po la ban don ki brio ki ba syaptien la ban don ki brio ki ba sngew do jingken mentep kan long syukum no namar hoat ngila ayat lang kum ta kan giji hat nanti dim dak di ke ktien ke U Blei kadi ben ka lemda kadi ktien U Blei kalong ko juba ba ke jingem jingiken ani ke ja lenti ke babuan ke bangiyan ki ba pen ai shisha ngiken ye ke ding do jingkermen ye ke jing do jingkermen aku aban khot ingi ni ke ski ba ya baro nang jer ma phi ha ka nu ko liang ka ba fi sngew thoken ka bawan ra ka jingem jufi ka wan ra ke jing do jingkermen lesi kumbaga jang bat kani kayeng kawai syongkurem haki babuan haki nudu ki benta ki bengiyan aku haken benginya phailang bat nga nega diga ktien ke jutrai ayu ko diga ktien jutrai ke dan ban jubab ingi ngakhat lang si sien pat la daga video Lyngba ke YouTube channel esikan poi yek tu kimen sim ki ba koror ki ba syak taru hapreng juga diga jing shitam yang in pet lang nama ka diga kubor ka ke ba ka ktien U Blei ka dan ban kren yang iken kadang kadan ban kren ko mga laong nudu basdang tang daw kupu bo brio nem hari di ktien baro ki ba mi na ka Xcentered Production yang ngiliban pai ban nga siya diga ktien U Blei ngiliban pulia na ka dukat ka ba saw na ka dukat ka ba layo dia berlalu kawan ke U Jisu kalau orang hau kim don wan show. Dia berlalu kawan ke U Jisu kalau orang kim don wan show.
hakabakum kata kapor ilaban ringdor ya kata kapor kaba jahang ta kindan gibril kiba kulmah jingmad kumnungin le kidan gibril kiban khuslai kiban no men siam kiban kilbu jingkeli kumnungin le hapdeng hanta don ru ka Mary kabakum kata kapor ka Mary kabakum kata kapor kapet show Jisu kong Kim Don Wan Shu aku aban ong ifi kan dikala dei ka kubor ya nga aku aban ong ya yagi baro ki bapet hakan ka kelemat ka menta ki jingjia saudong juga Mary ka tu ka kelemat kim la ban ka no ya ka ken bahkan khmied yagi khmat show Jisu om shika jingjia kim shimla la ban ka no am shimla tap no iki khmat juga Mary ki khmat le sigini ki khmat jung kila ban yo i gini ka baja ki khmat ki jong ka ken ki bes no bar ki khmat ki bakin jaman sim kim la ban ka no ika Mary bakan yo i u blei u badon hangta u blei u badon hangta u blei u try u ba crowbar baro u don hagata kayeng kawai shongkurem ka Mary am simla ka no ki wei dia sigilaban kulmar re ka Mary ka pet show Jisu ka Mary ka pet show Jisu ka tip aku aban ya tho kendian ka Mary ka tip namar ba ka tip du blei ba don bor na du ka kelemat ka ba u angel ju try wan ban kublei shaka la da fin pulia gospel Lucas nong ka baningkong du khat ka ba ar phun riu ter ka ya tho ba hang tu bo angel wong pha phla sham ke jingai ba ke jing sham so ba bodang pansa pun khon bat pansa khai u khon pa pan ai kerteng ya U Jisu kong kumnu kala ban long na mga pachim na ito yu brio ngalaban wan ra shushu ikigentien kamday na kado ban pun yu henday no man siya makuat on sa wan bat on ka yakakpo jang pa hallelujah katip ba ka Mary wala na kadi ka kamiya kado henday katip bat katip nadu ka kelemat bakapun bau deu belai badan bo ong ka ktien ju try tungin pulia bat nga yak tu ka benta tang kendiat yak tu ka benta Lucas kelenong ka ba ningkong ka dekat ka ba tang shadi ka dekat ka ba lai pu ar wong uni unong uba crow bat kan khot you uba khli tam bat u try u blai un ai u ya ka ket u David u pa ju utanga u angel tu dia thu long haka u men siam ba khoi un wan ha pa bat ka bor ba khli tam kan ka halo jong pa namar ka tai ba khoi ya ba on kha on khot ya u khon u blai ka Mary ken ka tip ba u de u blai ba dan bor baro ka ken mau le si hatu ko por ka ba lawan ka u men siam ba khoi dak po jong ka hadin bakalet Shaka Elizabeth ka brio ka ba hakakarta ka ba temen hadi ka kalamat ka ba ka Mary ka kublay laki iklong ka po jong ka hakakarta ka ba amdan jingker men shoken di ta ka Mary ka tip ba ka ket U Blei bara ka jaga ka U Blei u ba don bor baro U Blei ba penkad aliang ikaduriaw basaw uba penmiom na kidawrikyang ublay shisha uba donbor uba syukran ki ay kilalong ngin kan mau hagari ka percay habang idon habang ipet saudong jongka habang ipet iki jingjia habang ipet iki jingyam nginom klat ba ublay udan ublay uba donbor uba thaw yanga ba dia pi hallelujah bat klama nginom long nginom klat ya utau ublay jingi uba sedang ba uba kot amen nginom klat ban khmied shouken hallelujah nginom klat ban khmied shou U Blei badon bon U Blei u baka jingtep kamla ban bad U Jisu lawan ka u habban wan haka pertai namar ban siuspa yang abari pi U Blei badon bon u pendap lo dalam gading pna u habban wan bala laka akpo juga Mary u men siam ko U Blei bon pelong on kab
ควรเป็นเรียวอันข้าควรเรียวU Jisuชะกิกะประเทศกันบ่อนเป็นดับอังเตอุเบลบดันบัวบารอบางเงทูเป็นดับอโลกดิ่งพนาบารักบลายกะสงีอุมีปัดอุเนกิดูเบลบดันบัวอุบักจิงยับอุบังกบังงิชับเตียงกำละบันบัดอยู่อุเดอุเบลบดันบัวdi terdang aku aban kat kumba ke Mary kan yang kecing island ti jongka hapdeng ke bakum kata ke por kamtam kayu U Blei haleluya am shimla ka ye ki khmat joka ba kan U Blei kala khmied shu kim dan wan shu uni U Blei ba dan bor ba kraw ong ka tin ju try aku abang dia pulilang ke di si ke ba menta ye ke jing rai sam ini pulih lang ke dikasih bamenta ke jing rai sam kelenong ke bak kendai pusan ong ke ktien ju try ini pet bat ngai ke ktien ke ju try ke dekat ke balai hadu ke besan ong nama utrai ulang Blei ba kraw badu siem u ba kraw lor ke Blei baro ha ke kti jong ulong ki jaka jeliu jong ke kendo ke duriau ke jong u badu la thau ya ka bat ki kti jong u kila pelong ye ke dor kiang naba utrai ulong Blei ba kraw badu siem ba kraw la ki Blei baro ha ka kti jong u kilong ki jaka ba jeliu jaka kendo ki jing jrong jaki kilong ki jong u ka duriau ka jong u baru la thau ye ka bar ki kti jong u kila pelong ye ke dor kiang haleluya uni U Blei badan bor bana kwa ban ong ngi ken yang ini apa ngin ye khmied show uni U Blei badan bor hapren kita ki jingjia lenti hapren kita ki jingjia sham ki jingman ngan saya thok shibet ye ke tasmani hapren kita ki jingjia sham ki jingmat ki jingi yang inam klat ban pek shun U Blei u badan bor u ba crow u ba shong ha ke kat baru ba senshan haleluya ye kan mau ke jingrai sam ke dekat aga jingrai sam ke ba saupan real kedekat ke bersipau ang tu ngap bat tu tep bangalong U Blei hapdeng jige syam jengi hapdeng ke bakom ke ni kepor yang intep bau dan U Blei jengi u bakraw hatola ka no ni bagi jige syam jengi bagi yo U Blei bakraw hatola ka no ningin sya ba on pliet yengi kombalong ke Mary kita ki jingjia ke nam ka no ri on pliet yengi ken bagi khmat ki jengi ken U Blei ba kraw ba haleluya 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 uni U Blei bangi syakri uni U Blei ba kraw bor u baga jingyap kamla ban bat yu amen u baga jingyap kamla ban bat yu la dangin krani ke jing kraw ke jing try dan shibon ni ki dekat dekat ktien ke jutrai ki bakren sepang ke jing kraw sapet na fiken sanang yoi ya ke jing thau ke U Blei ya ke jing yar jong ke perthai hari ini perthai long tang kendet ke bered nata ke jing yar jong ke barok satlak jong ke perthai sau dong jing iken kini barok ki dei ki U Blei syukran ke lalong tau U Blei badan bor baro aku angin ya puli ke dekat ke ba ningkong hadu ke ba lai na ke jingrai sam ke ba saupan rio sap ke ktien ju trai ke ong U Blei ulong ke jekari bat ke bor jengi ke jingerap bahajan e ke jing jinjar namar ke tangan om syap tiang la ka kela ke kendo bala pen ki iki lom hapdeng ke duriau laki om jongka ke kerho bat ki laki lom ki wen nama ke jing at jongka U Blei ulong ke jekari Dene takadaw la kakalaga kendo nginom syap tiang. Ngide ban pet show ni U Blei ubadon bor baro kumaka American ka khmied iki khmat show. Aku aban ong ngide kesngi ngia pet show ek ngia pet show le mangani ka ktien ke ju try. Ngia khmied show ek ke ba ktien U Blei ka don ban ong ngi ka bangin ya namar ke jing tho shisha ken la tho khnang banlong ke jing hikai ngi ken ki ba menta yang in pet show hadin mangi khmied show try. Hadirin bagi khmied shu try ke isu ke bawan ra hadirin baka Mary ke khmied shu try sap ke ktien shu try ke yathu U Jisu tu la ong haka ngadon kam ayu bat phaku ka brio ka por jonga kampat poi ka kemi jong u ka la ong ke shakri ye ke bawon ong hapi phin le ken
U Jisu la ong haka ngadan kam ayu bat pha ku ka brio ka por jonga kam pat poi ka khmied ju u ka la ong ki shakri ye ke ai ru ka bon ong happy to phen le ken Thabah hadin magi khmied ye ki khmat ngayo ji kai le magani ka ktien ju try hadin magi khmied show Jisu hadin baga Mary ka khmied show Jisu la pen khaya ka sakawai patken la pen khaya ka ye ka jinget ka ktien ju blei ka ong Hebrew le nong ka ba khat wei du khat ka ban riau klem ka jinget ngim la ban pen sngo ba yu blei ka dei to ba wan jan ban nyet bu don ba du wai nong ye ki ba wat yu Di tak ada baka Mary ka khmied ki khmat di tadang khat lang ingi ka sngi ka menta di baka ka ktien chu try bangin khmied ki khmat show na ba bangi khmied show ha bangi khmied ki khmat show kapen ki ka jinget ya po jongi kom baka Mary ka ki ka jinget ha baka pet show ken wala da bau Jisu jubab wong adan kam yu bat pha ku ka brio ka po jonga kam pat poi aku abandong ha ka si ka menta kata kam shimla pen ki mo kam shimla pen ki ye ka Mary hari ke ke baka ong ka dukhat ka basan ye ke bon ong pen le ken number haba ka pet show Jisu ka tip bo du blei ba don bor para baka pet show ken la pen ki ye ka jinget ka ba po jongka hallelujah la pen ki ye ka jinget ya po jongka aku aban ong ingi ni ka singi ka menta kini ki khmat jongi ki be yo i kini ki neket ai ki jongi kini ki khmat jongi ki bengi pet Kia sno bat ka sul jungi mo kala ngamla ban bu da ka wei pat ka sul kini ke bangi dan ke jing snow ko mangi tep how brio dan spirit soul and body ya ka mensiam kini ke badan ke jing snow nata bat ka met ke jungi kini ki khmat ki bangi khmied ki bangi pet ki naked eye kini ki bangi pet kia sno ken bat ka sul ke jungi bat ka sul ke dan ki jing snow de na takadaw ki jing snow ki ba life hujat ki jing snow si ki jing snow khuslai ki jing snow ki ba bonjat yes no abangi pet de na takadaw ken ladang ki khmat jingi ki pet ki ai ki ba ja ki jing em jingi ladang ki pet kanwan ra engi ken ya ki jing yai khuslai ki jing nang khuslai kada do ka por bangem tep shu ngin le akom no hadu ka por asi ka bangin ring hadu ka por ka ba mitana shu ban pet yengi Namar kandi kanang penhap yengi ken. Hari ke kuat banong yengi ke siba menta. Kum baka Mary ke pet kam shimla pet dik khmat ki baka yu ishe ke baja. Hari ke pet dik khmat ki baka jamin siem. Aku abanong ki khmat ki jakan jamin siem. Ki sno ber ke jinget. Ke jinget ke sno ber ki khmat ki baka jamin siem. Hallelujah. Ngi ken mau ken haga ktien ke ju try. Yo Elijah ubriu ju blei. Hau tu ko por haga ktien ju blei da pin pet. Haga baningkong ki siam lenong ka ba khat nyo ka ba khat prak ye thu bagadan ki jing rang terkhong hai ti ki snam mshim la dan shu ka jing hap slap le ko omjer bar ka dan ki jing terkhong bar ka nam sneu hering shi poi shi ka benta ka bang kwa ban kren bar ba kom ka ta ka por don u breu ju blei u Elijah u ba u le ban duai ong ka tin ju blei la da fin pet ka lo nong ka ba khat pra la du ka khat ka ba sau phuwe hadu ka ba sau phu san Kaya tu orang tu bulat banduai. Bon hap uslap habakum kata kapor. Baradian nang taken. Wong yolo jong syakri. Kelit pet. Syaka duriau. Kaya iba miyoi. Baru syakri nyosian uwan wong ngam yoi. Pada kabah nyosian wong yoi. Yai iloo kat i ha iloo akti. Ibaret ke bamut. Elijah Ulada banyoi dah ke khmat ke bakan zaman siam ngong ifi ki khmat ke bakan zaman siam ke sno ber ke jinget bat ke jinget dai na ta ka dau briu ken dai ta dau tin ju blei khat dingi wong ba hak janga wanem de ke jinget u ba hak janga wanem de ke jinget habangi pet show Jisu haba Elijah udam ha ke jing duai udam ha ke jing duai ulada banyoi ulada banyoi Yo slap ubaham. Namar baki khmat ki ba pet show blei. Kila ada ban yoi banyak ke baki ni ki khmat ak do. Kimpat yoi. Dei ni tak dang ko ban khat ke si ba menta. Yangin pet
Yang in syak bagi ki khmat jungi ki bagi kinum kano. Kinum syukur ngi bangin pet bangin khmied ki khmat U Jisu. Ba hang taken kan pen ki ke jinget jungi. Ka jinget di takadang ko abanong baga jinget ka pen slor ngi. Ka jinget ka pen slor ngi. Hallelujah. Ka jinget ka pen slor ngi. Ako aban ye thu ngi ke si ke ba menta. Ke testimony ke ba ngamla shishaken ki don shibon ki jingyat lenti nadu ka khalamat ke banga pediang you try. Bat kini ke testimony ke ba ngan ye thu asha bangan pediang U Jisu ke dono jonga. Dan shibon ki testimony ke ba ladanga khmied shisha U Jisu ladanga up shisha ke jinget ngala ngayo e ki jubab ke ju try. Kumbalong ka Mary hatu ka khalamat bo Jisu ang dan kamayu bat phako ka brio nginum yakran jlan hang tu na malala ka jong ka jing sngew tho ringa shkwa ban ronra simple bak kum ka tu ka po Jisu umpat chimla le no e ka kamba namangin se puli ka ktien ju try rika Mary ko ang ke eke ibun ong api to leken hallelujah to leken ye ke ibun ong yu ishishaken ye ka jinget ka jongka hallelujah yu ye ka jinget dine ta ka daw ngarung ala yat ha ka jingyat lenti ala yat ye ka jingyat lenti ka ba ha ka por ka ba ngampat chimla poi perkhat arfu al snem menshwa ngam de shu bandon ha ka prethe ngam de shu bandon ngayo i bakata ka dikasngi ka bakot namar banga yat lim baga jing shitam bara kata ka miet ka ba triem la banong ka jingem jonga ka ba triem ka ba kensan ngam yo i sho yenu ngam yo i sho yenu ken ha ka ba kum kata ka por ka ba ngam yo i sho yenu ken ka ba ngala ban yo i ka dei tang ya de die banga de ka nong pop banga de ka nong pop banga shap ting ka jingyap nga shap ting shaingan poi la danga klat ka ba kum ka di ka por nga shap tiang ken ha ka bakum kata ka por nga shu khmied U Jisu nga duai ong Jisu penem yang nga kular ban shekri Jisu penem yang nga shu duai Jisu penem yang ban nga yo snow ye ka sur nga yo snow ye ka sur ka ba ong ha ka bakum kata ka por ka ba hikay nga nga snow kata ka sur ka ba hikay nga ong Jisu penem yang nga kular ban shakri yame ba kata ka khleman nga kan mau la pliet pat iki khmat di jonga wala da shisha empat chimla penjam pura nama utra ukwa bangan di terang sa ai kan dia kan ke testimony ha kata ka khleman nga yo alat na kata ka bangan day ban yap no ban klat no hari kadang don ke jing stom ka mat ka jonga barian ke beladap jakom ta kay ke bangal le kalong nga khmied be U Blei nga khmied U Blei ban nga ong ye lagi jong ana mar kata khmied la yam lut baro mengim poi perkhat shu shishaken bangandang im la yam lut ka bang yo snow ngam yo idi ki khmat yo snow ba baro ke la yam kata ka kamera ngim poi perkhat shu bangandang im hari ke ba shapo nga shu dwai but kumta ko mangala yo thu afi bahara dia nang tahadian ba la dep kata kasgi ka jing shitom jonga kadang dana kamen hani namar bangala khmied U Blei nga shu thrang ka men sim jonga am pai shu shi ki dawai wal kita shisha ki rap de ka bakum kata ko por ba bangala di mongala Sumar ya dia henry nampat chim de i ke jing rap ba kata ka por de bangala khmied U Jisu nga shu ong ki hinmen be ikurim jonga ya let ya lam yang shikini ki berduai ki bapang ber ki beshitam nga shio I be U Jisu hari nang tang yelet ban penstet ni yelet but hakata ka jaseng ka bedan kalong hajrong kat bangidang pas nang ta nga shio so hang ta don ka jaseng hadian bengi kiu suki hadu banda janwai sudan ka jaseng number ba shitom mangadu kata ban muktok jam pachen jam suki bat ngapoi hadin la jan kot ke jeseng shakri ju try hadin blak kot ke jeseng hinmen jonga lembat kudem ki khot ben dwai yang ka jaka shong hadin bra dwai ni ta dang ayo I ke ni ko weken ngong
yalam yang asyik ni kibri ke berdua. Nama balai kiru kinget hak ktien ke jauh try. Let jika percaya lah biar gospel bukti ba pangkin yokia ngaruh tak kelemat nganget. Ngaruh tak kelemat nganget U Jisu bar nganget bau try ai ke ikhtiar lagi jong ki breu ki jong ki ba syakri u bar nganget bangla up khmi ko ma up ke kentai ke ba pang mi snam ke ba ki khmat jong ka ki lakut ban pet chi ke jerap na ba kam yo jerap ki khmat jong ka ki khmied U Jisu ngaruh ko ba kum ka ko pon nga pet show blai bar kum jo ya sno bar ki breu ki jong ki syakri ki jo try hak tak kelemar di betul syakri jo try dua yang ngayo la pelat pari ka ya ta jing shitam ka met ka jonga ngade iohsngew ka jingweng ngade iohsngew ka jingweng ber ka jing sting la weng pat namar ka ba syapo jonga ka shitam hadu kata-kata ka ba syapo jonga ka shitam hadu kata-kata la pelat pat yang aken aku aban ong ngi ke singit ka ba menta udi U Blei jing iken la dangin khmied U Blei ba don bor Nadangin khmied U Blei ba crowbor upen ki ye ga jinget hallelujah ban shemi ga sinjam ban nget hallelujah kombalong ka Mary kom ju shu ngiken mau U Petrus nginum ye pulie bakanum shemi ka por ngiken mau U Petrus hakan lenong ka ba khat sau Matthias la fin pulie hang to ka ktien ju tra ke tho ba ngan chulet be ka pat habau U Petrus U tiap bau U Jisu ada ke duriau. Uang lada medai mambi ku try, ku kendrat. Hukum yang abangan wan shemi, hukum yang abangan wan shemi. Baraka bakum kata kapor, nambar bau ki khmat ki jong Petrus, kilong U Jisu. U Blei, u baki eryong ki haban sange, U Blei u badonbor, nambar baki khmat ju ki pet U Jisu. Uyat halor ke duriau labanong uyat ringko uyat bed uyat de kubayat ke dengan madan uyat halor ke duriau hari ke kelemat kaba kerir kesedang ban bejor u Petrus nomor beki khmat do ju ki paino syakini ki leer ulas sedang ban ngam harian hang taken ulen yar shu try sai sin pat ulen yar shu try bod try o api ki berhet ke jinget di tarang ko ban ong ini ke si ba mentaken ki khmat ju ki do jingi ke sno bat ke ki bang yoi bat kan penret men siam kan pendo jingkermen kan bele ki ke bangim dei ban le hari ki khmat ki ba khmied U Jisu ki ne sno bat ke jinget kenya sno bar ke jinget aku aban ong ngi di kasi ke bamenta utra u khot chi sha yang iken u khot chi yangi bangin ya ngin pet yaki khmat jush yaki khmat ki jungi shau ngin khmied yaki khmat ki jungi shau ken nama U Blei badon bor baro nama U Blei badon bor baro ba crowbor nambar bangi shania U Blei badon bor annum feel ke jing em jingi hallelujah lesi dan jungi ngila up lesi ngimpat yo inga ong ye fi wa nom pat senge no dan lesi ki ba senge wa lesi donru ki ba paidien no nama bakim yo I ki me syam ye ke ba ki up community ki trang ki angnot ne kwa ban ong ni ke simenta la dangin pet show Blei la dangin khmied show marngi namar ba bangi khmied show ka pen kha ke jingen ong ye fi la ka shimpor lesi don ki ba menta shisgi la ka nong shitoyo la ka nong don ki ba shis kat kum ka por ba U Blei ubo ken ta bangin yo I ba U Blei un juba ba ke jing mj kum bakalong yanga ngala dei ban mi plang ong ke jing tep la dei ban mi plang ke jing tep ka jonga henry ken nambar ba U Jisu jingi habangi khmied show om shimla eno egi baru pen ki egi ken bangin jam de ke jingen aku aban ong ka pat ke U Blei ke de bo le bo pendap bar ka pat ke jungi ke de bangin khmied show bar habangi khmied show kan pen khai ngi he ke jingen ki khmat ki bangi pet ki ni saudong jungi ki kan peno men simingi ki sno bat ka ni ke jing sngo mo ong if mene hari ki khmat ki ba kan jamin siem ki sno bat ka jinget ken ka Mary
Di tak daw ktien ju blei ke thu na mar baka khmied U Jisu na mar baka khmied la pen kaya kaya ke jinget ngin ye pet ye ke ktien ju trai ke bagi thu tingin pulia bat nga ke ktien ke ju trai de khat ke ba na du ke khat ke ban riu ter ko ong tila don hang tahan riu ki kra tongan shim le du de khat ke basan be fin sngo thu ka khmied ju uti ke la ong ki shakri ye ke ei ru ke bon ong a pi phin le ken tila don hang tahan riu kra ki Kiba ki mau bala bu khnang ye kan yam ka jing pen khot jing ki jiu kiba yam uwei kat ara ni laimon U Jisu tu lo ong haki tu pen dap ita ki krada ko tikila pen dap ye kita ki krada ko la pen dap shan ye ki anda kom tau lo ong haki tu ra bat tu tong menta bat ra chau nong sin shar ke jing khawai tikila walam ton dau tau nong sin shar ke jing khawai la mat ik ta ka bala pelong wan bat tip nang no bakalong here kita ki shakri ki bla tong kila tip utau nong sin shar ke jing khawai ulo ong ula khot yo nong le kurem bu long ha u brio baro u jubu akhmat ya ka wan ke ba bhaning kong bat anda kili di bha se ka wan ke ba kham sngiw me pat mela tingkai ya ka wan ka ba bha hadu menta Hallelujah. Dene tak daw baki khmat ki khmied U Jisu. Kapan kaya ka jinget, lapan ka lawan wat ya ka Hallelujah. Hadu ba utaw nong sin sharong bali mi bu ek ba bhatam. Dene tak daw banginget. Kanja kumbaka ja bat ka Mary. Kanja kumbaka ja bat ka Mary. Hallelujah. Aku abang don jingkerman baru Jisu. Don jingkerman bat uken. Aku abang khat lagi dikasih ba minta. Pembangalong ifi don shibon kitas bani bat dang shanru ngayoi bau Jisu shishaken ki don kawai ke benta ka banga khmied tang shu nga khmied tang shu nga abhu de ke jinget bangayoi bau le ki kamba aga jingem ke jonga ude U Jisu U Jisu ken yangin khmied kumba khmied ke Mary Nama bun sien ken ke ki baja saudong jingi ki kakno yangi bengen yo reha kan ke singi yangin khmied ki khmat shu utrai udan ringkat bat ngi ke si kadi diga jing duai ke jonga ke bengi duai khmat ju try Jisu ya rap yangi ken limba kan ka ktien ke ju ktien ke jome kan plien no iki khmat ki jingi ken bangin shania bat bangin khmied iki khmat shame bat ba habangi khmied shame kan pen khaya ngi ken ye ke jinget banginum sheptien nginum sheptien apreng juga ba kom kan ko por nginum sheptien reu try ngi tep bodang shonga ka khet bodang sinsha kade yangi shisha ken ban pai khmat shu try kade yangi ban pai khmat shu try aku ban khat lang ifi ni ke si ke bamenta aku ban khat lang ifi hagi jingai lanti ki babon sanang jeno fi kanunu ke jingi sham kade ni ke jing duai jonga ngong try ngas liang try namar ko kom ka ktien jome ngi ken mau ka ktien jom try ngi sia pulia ka ken namang atep ba ka ktien jome ka kran ka ktien jome ka dan ka bon di takadang nga duai khmat ju try kadi di ka ski habangin ya agree kat kom ka ktien jome bangin ya kot lang kat kom ka ktien ka jome ngan yo iya ka juba hallelujah kiba do jingkerman kiba nomen sem kiba shaptien habakom kadi ka por habangi ngangit skama ba fin piedi ki khmat bangin ya agree lang de ka jinget ngan yo iya ka jing jubab ka ju try hallelujah ngan yo iya ka jing jubab ka ju try tingin pai bangane ka ktien ka ju blei shabangin sia dwai lang adi ka por nga kwa adi ka por haki yeng ki sem ki ba fidon hagaru ka jaka ka ba fidon hagari ka klemat ka bamenta kwa ngin ya pet show try de ka jinget hashabangin le akum tangin nga kwa banda pulia de ka ktien ju try jongi ka ba kadi ka ktien ju blei ka shongsa ka do nuat jonga ken ladangin ya dwai ringkat bat film ba ki telefon habang ya shakri ringkat haganu lakalong marmet kadi ka dukhat ka ba nga iet shishaken ban yeng kat kum ka ktien ju blei ong ka gospel ka jong Matthias ka lenong ka ba khat pra ka dukhat ka ba khat pra bat khat khandai shishang ong api ye ke ru ka ba phinte ka khando onte ye ki habneng ba de ke ba fin pelat ha ka khando on pelat ye ki habneng pat ngong api balada arngot na pikin ya kot lem ha ka khando shapang ka ru ka bakin ya pan kan long ye ki no pa jonga uba habneng
Sapangga ke airu ka bakinya pan kan long yaki na ukpa jonga ubah beneng utau de kata di ktien ke U Blei de tarau ni si ka bamenta aku ngin ya kot lang bat pi ni ko por ngin ya pai show ni U Jisu ngin ya khmied show ni U Jisu compare ka no le si dan be jofi ki ba thia ke jing thia le si dan be jofi ki ba khuslai ki ba do jing ke men le si dan be jofi ki bam sngew don lat show ha ka no ka benta ke jing em jofi la pin pai fin yo I shisha ken ba Lesi don ki ban kat berong am so mentoi shisha yang agak ka pertai kila ban kran ki ktien ki ba dei she panggil dia ken dia kwa berong e fine ke si U Jisu dang long ujo menen menta shur ki bam chukot U Jisu long ujo menen menta shur ki bam chukot U don ki ko jaka ka fishong U Jisu long ujo menen menta ba shur ki bam chukot U don ki ko jaka aku ngi dia dwai lang ri ka por ka menta ngi dia dwai lang ila pan utrai ila pan utrai ye jingai men sim ke jingai juga jingat agar ko por ka menta haba fin khmied show utrai kan pen shloria fi kan nyat ya fi kan pen sangian o de ko jing do jigan ben kan pen sangian o de ko jing khoslai de ko jing pet ka ba bakla ka no ka benta ken juga jingem jofi ri kan nyat ya fi ba fin nyat kan nyat ya fi ba fin nyat hallelujah ila dwai ri ko por ka menta ila de ban dwai ri ko por ai to ki yang ki sam ngadan ringkat bat fi ya agree but ya kot lang gawai hallelujah ke shura shu troile de dan ke bapang ngaku ban dwai na ban ngatrong shishaken ngong troi pen kya ye ki bapang ablai jonga balong jok menen menta ki bam chukot ku ba me pen kya yanga me penem yanga me de jo Jisu me na penem ye ki tu ki jing bo jo fi ki jing kili ki tu ki bo ma fi khmat jo troi ki ski ha ka no ko benta ka fi don kam ki dia dwai lang ban nga ko por ka menta shunget kneri ka ti jo fi shu try kneri ka ti jo fi shu try ka por ka menta kner hallelujah de ka jinget yo U Jisu hoy de ka kamera jo fi hang to ka kamera shadja hang to ka kamera thia hang to ka kamera pdang hang to ka jaka yo U Jisu uban don bor baro uban juba hallelujah namar amangi ri utrai shudan kami ki bro ki ban rai ka kertang ki chu ki ban rai ka ktien ki chu ushudan kam ken hari ka por menta yang ni ban twai lang hari ka por ra ringkat begitu ki ba fia sham ki ba fikendo sai sisen ngang biang ken hakan no ka benta ba fia sham lang ki jing pang shtong ki jing do chicken man ka kurem ya kurem hayeng asam ki samla hakan no ka benta ra akman chu try landi don bejofi ki ba struggle berkapap ki ba le berkapap pim saulalat kari digaski pi kwabalat pi dojing kerben hari pim saulalat kari digachis kari gapor yangin khmied ki khmat show Jisu hallelujah ko try shura ki ti jofi show try ya tho ik dagi jindan kam jofi hallelujah Jisu bakoro changa try me yo I Blei ba me Kong try me gidi samla ko try me I Blei changa try igidi baro Blei changa try Blei changa Jisu ki barra no Blei changa try khmat jome try Blei changa try diga khlamat ar kum ka ktien jome mongla da argat da jofi video kot berfin pan Blei ge ru fin pan kan long nuk pa changa babneng try gidi ga singa ya kot lang Blei ya kot lang hallelujah ka kerta U Jisu ngi pan ya kata baro Blei changa la kalong ki ba pang ki ba shitam try dan bejogi ki ba men kta try ken yo khia no Blei changa ken kino ni to ki jing thia pang chogi try Blei dan bejogi ba khuslai ken yang no jat Blei changa but dan rules try ki bendang abi ga jubab ka chombe try nga kran Blei changa try Blei yate Blei bengi pelat lang ka kendong yate lang ka kendong bani pelat barante badan pelat ya ka beneng Blei changa hallelujah try kama ma anggu try adangi pan kan long no pa ba beneng ye ke ru bakin ye kot ngila pan try men siam ba ko U Blei Blei jo me dan ke du jaka try
ngai tino ablay jonga ikani ka khmat ikani ka por baro hakikti ki jong me Jesus hallelujah U Jisu long ka jubab nang yai khmied ki khmat chu wat sha bangin khmied ki khmat ya ke gi jingjia bar ke ru ka baja sau dong jingi yang in khmied ki khmat U Jisu bar kan pen khai ngi ka jingen bang es kam utran kur khu fi un ye sham ki jing sliang ki jin dan kam ki jong fi harung Jisu itwai amen